politics kalong dynamic lani ka politics kam june kum ju andre ka yai kala ting yui hakan ka jela jungi kam tam po ka rilum kasi jantia yui kala shisha bat kata ka jingkla om hakaroi kapar om haki ki benta haki jingte lan di taki infrastruktur ka jingkla ngi hakasan perkat ka perdan ka jong ki pajba bat yak ni ka jingkla om la banlen lawan ra ya ka nadu bami ka parti PPP lani ka parti pra ka bangi jutip teh bangi pai din kendiat hak bedai bat kani ka election citeng samoy ka ban salong chen ngayui baka jingyale kam sumdai ka jingyale na ka banta ka ni ndai ka jingyale ka dei kum ka jing pen kre na ka banta ka election MLA lan ka general election ka ban salong hausnem arajar arpupra habang arung haki konstituensi ki baper na kasngi ngaju sngo ya kasur ki babun balang biju keren tekani kasur ka babun balang jengki pajba bunsin kalong ka basisya katkum kajing surbe katkum kajing lap kejonga tingala ban ong bahakane kasin ke pemerintah lada ka VPP kandang job yang ya ka election MP siteng samoy ke jing job kadai namar ka vut yo om ka vut ka ba ki pajba ki ai ka jing kersan ya ka met bat mensim boleh nga ong kum ni namar katkum kajing lap katkum kajing siam jonga haman lagi konstituensi hakane kasin ke pemerintah ngasiam bat ngalap bakat don kajing bomnya sungtu jengmut hapadeng ginong yalam jong ki parti ki baper kam tam ha ka parti kongres bat ka parti NPP kadau kajing bomnya sungtu jengmut katkum kajing pectu bat kajing pec perman di babun balang kadai namar bakim kwa ban ya pen ki uskong iwe bat kala bandai kadau namar baki ya kini ya ka tiket na ka panta usnem arajar arpupra tekane kajing long kajing man jong kini ki parti ki bakam klan ngala ban ongkum ka parti kongres bat ka parti NPP ka penlong ya ka parti VPP bahkan yo kabu kala tekini kejingle kini jong kini ki nong yalam jong kita ki parti ka pendu jingsannya bat ka pen artatin ki pajba seno bikin lek bat ha ka bakut hi kim pensi ban ai ka vote jong ki sia ka parti perang andre abangi phai ka liang ka parti VPP pan ha ka bede bat kata kejing ya per jengmut pen nong yalam ha ki sinong ki tau kan kamduna namar ba barden kwa ban pun kubor ha ki nong yalam haki sinong kita ke baper andre ya kabor la badhi damau lan kata ka bangi ong ka centralization of power te kabor jong ka BBP hi ka syong ha ka parti ha ka central body ka klem uba arden hi unum priang bat unum ailan hiru ya kinong yalam jong ki sinong lan ki unit bakin sim ya kabor halade mat ya kane dalade hiru uladep keren sai ong gumnu haki por ki bladep ong syania angi ki parti nginum yalam baklai phi bekani ke jingkren uba arden kala kado sai hi ba ubru kwa ban pun kubor ki pajba andre ukwa bakabor kan jong hau batang mau hi ula bat simrai na ka parti om tang kata ngiu i kejing nang kiu kejing kersan jong kejing wan jong kinong kersan pan kersan i doktor DRL nong lai ubade ru ukurtong jong ka parti NPP kala pen kulumar jengmut sibune ya ki we ru ki parti pat ka penlong ki bobun ki parti kamtam na ka parti kongres ngi hi ki bomta kila lej pan ai kejing kersan ya i profesor lai doktor nong lai tekane kejing lej ai jing kersan jong kini kinong yalam ya ketika parti ngimtip la kila ne am ban wan ra lang ya kinong but ki jongki andre kumbang yo sngo bekinong la ban wan ra lut ya kita kinong yalam ki jongki andre kila tang kumpa katu kat ningut te ke jingkli menta kolong seno kini ki wei pat kinlei kat kum ke jing tip ki bang layo lum kolong ba lada kimyo ya ka sur ka babiang lane ya kata ka sur kaban ai jing kermen ya ki lau kandidat ki undang la ne ban job ya kan ke election om don jing artatin kan lek ka parti VPP lan ka parti pra te dai na kan ka daung ong bala da ka parti VPP kan job namar ka bud yo te nalor kata ro ka jing nang hier jong kinong kersan jong ka VPP kinong kersan jong ka VPP kan nang mi isni ki por kamtam gitu ki laju kersan ha kini ki election ki bladap kila nang hier kila nang du jing sania kan ka parti bat kini mentah ki lek ka parti NPP kini ki balai cakani ke parti ru ki trei sitom met bat mensim ban wanra ke jing job ya i profesor i doktor DRL nong lai bin job ya kan ke election citeng samoy